Kini kimat pakongsan. Penkenno Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ya kajingkilan ya kajingmocing perkhan kaba RC ha ka Vivekananda Rock Memorial ha Kanyakumari. On yoi kipat ba ka Shillong ya ka Khandailat Bathamai ha po shisnem ong ba snya bhalang thar. Hapo ka Shillong Smart City Project. Pendap ka sarkar bantai ya lai tali ki project ong menteri berdikmi ya katnat penroi sor ubasnya bahalang dhar. Ka National Testing Agency kaladai banbu ya ki Jakarta Exhibition CUET Haman ki District Headquarter. Bat kam Meghalaya State Olympic Association ringkat ki hai officer na ka State Sports Council kilale yukjat cha West Giant Hills District na kabenta ka Meghalaya Games ka Bahanrio ka Bansa Longshen. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi mentakasngi ulapan kutno ya ka jingkilan ya ki jingmut jingperkhan ka arsngi lenter ha Vivekananda Rock Memorial Kanyakumari ha Tamil Nadu. Modi ulalet sya Kanyakumari na kabenta ban pinskem ya ka jinglong museum ha ka ba ulakilan ya ki jingmut jingperkhan hadian mandapam kabadai ka Jaka ka Balangit ba uswami Vivekananda ulayoi pau syapang ka Bharat Mata. Sembut Menteri Rang Ba Kejala ubakmi ruye ketenat penroi sor ubasnya bhalang dhar ulapan tikna pakipat ba jong ka Shillong kin sayoi ya ka Khandailat ka Bathamai hapo shisnem. Uni Menteri ulapan bena ya kini namar ka jingtai ya ka Shillong Business Cum Tourism Center ha MTC building ya ka bala bo por ban pendep hapo shisnem. Katkum ubat dhar kini ke projek kala Menteri Kam hapo ka Shillong Smart City ha ka jinglut jingsep ka balong ars pa khanriu klotingka. Habakili syapang ka jingpin wandur jong ka projek ubadhar ulaong ba ka sarkar kampat rai AA halor ke A banbu ha kini ka multi complex badya kini ki A baro on sarai hadien baladap bantai ya kamala. 260 crore, 16 crore. You see, now we are planning, we didn't fix what you can have more, you can have convention center, you can have hotel. That we will see. After completion, the base government what to decide finally. Sembut Menteri Rang Ba Kejala ubakmi ia katnat penroi sor ubasnya bhalang dhar uloong ba hapo jong ka Shillong Smart City Project ka sarkar jala kaladep pan Menteri Kam ya lai tali ka project. Kita kilong ka jingtai ya ka commercial complex Apollo, ka jing maramat piang ya ka Laimkra Municipal Market, ka jing Menteri Kam ya ka Integrated Command and Control Center bat ka Smart Element. Haba road jong ka phase 1 ka 100 kilometer ha Shillong hapo ka Smart City Mission. Uni Menteri ulaong ba ka jing ka dei ka Jaka ka balong umau jing thut ban pendep ya ka ni ka project. Mokhar, Mulan, Anjali, and recently two parties yet to construct. So even we have seen even this last week, Social has visited some places open and we are planning. So within one year and a half, I think 1,000 plus minus new parties come up. Some of them is implementation, some is yet to implement, some is under progress. Very smooth progress on smart city.
It's not. You can come with me along and then I will inspect all the smart city project I'll take you. Usambut Menteri Rangba Kejala Ubakmi Ikatanat Penroisor Ubasnya Bahalang Dhar Ulakam Bawatla ke Sorkar Jala Kladon Jing Temu Pen Kendria Yakinong de Mandan na Kendailan Henry Kajingkeli Kalong Bahato Kaladon ne em Kacaka Kabala Penkret lupa Ula Benrabru Ba ke Sorkar Jala Kala itu Ya a Nelai Teliki Caka Henry Karai Kabakadu Kan Sawan Hadin Shushu Uloong Bayakinong de Madan On Sapen Biang Ki Jaka Ki Bapaka Unless is there, you'll be able to know only. No, that we'll see. We'll work together. We'll work nicely. We'll put them in a good place. Only. Not throwing them outside, sitting only. Don't worry for that. We'll discuss accordingly with them. We'll take their views also, no problem. Ka Dr. Eureka FP Lingdo, ka President Jongka Meghalaya College Principals Council, lane MCPC, ka Badairu ka Principal Jongka Sankardev College, haba ai jingkren Shakilat Pathai Khubor, kalaong ba lada ka jala, kalalong kreat lupa na kabenta ka Common University Entrance Test, lane CUET, hakapor bala pentri kamyaka Ars nem menjua. Ka Meghalaya, kanomi kendu jing kumbalong mentah. Kalaong ru bagi Principal Jongki College, kila pensengau syaka National Testing Agency lane NTA, baka day ban penbiang, ya ki jingdon kam ha ka bayadai pat ka CUET la ka dai ha ki kor ki bor ni ki we ki jingdon kam ka principal jong ka Sankardev College kalaong ba ka NTA kala dai ban bu ya ki jaka tho exam ha baro ki district headquarter khnang ba ki khna pule ki yo ban tho ya ki test hala ki jong ki district Ha ka bayadai bat ka jing tho ya ka exam. Kalau aban long ke digital infrastructure, kalau aban day ke nong ke infrastructure, tian rai kini kita bandon hamam lah ki district headquarter. Te kenang bagi kena jongi ki la aban yo aban let bet halaki jong ki district. Kineman yang Kawai kedukan Syah jong Umahiraj CH Sangma, kabadon hakalai para jong ke Southwest Karo Hills, kala kemding nek stem kabala penlong ya kene kedukan peningkong lut kat tang hapo kato kat ni minit. Kibor ibadai penyat kilapha iki kali penyap ding Syah kini kecaka. Henry kajing tray shitom jongki kala long leno naba kating kala bam lut ya kene kedukan. Katkum ka khubor balayo lum laya tho ba om shem ladon kano kajingja pasngusi Komshi penta jong ka World Environment Day arajar arpusau ka dorbar shnong jarasi jong ka Ribhoi district kala penlong ya kajing thung ding hapo jong ka klau shnong jong ka shnong ya kani kajing sedang lale ha kajing trailang bat ka office jong ka Tnat Forest hanong po kani kadai kasien ke peningkong ba ka dorbar shnong kala shim ya kani kasien jam panthung ding kumba arspa tenrai ha kani kathan haba ai jingkren hakilat pathai khubor uba Morris Lingdo urang ba shnong jong ka shnong jarasi uloong ba kani ka jing sedang kanyara panyada bat penne pensa ya kamariang ka dorbar shnong le se kum ka shnong ji ka shnong jarsi kadai ka sen ka bankong yo bantung yak ni kitan riding hapo kane ka klau bangi pene pensa khamtam kane ka klau hapo ka shnong jungi ni penon kam ya ka umbam umdi laki thau teli kisnam da ka jing thumu banrat tingkhong ya udrak na ka imlang sa alang hakithain maukurwan bat ka Southwest Khasi Hills district Baro ki seng bahalang ha ka district bakentup ya ka KSU, HYC, FKJGP, HANM bat ka hito, kilaya trailang bat ki bor penyat shnong, ka Village Defense Party lane VDP, ki seng samla shnong bat ki seng longkme hene kasngi, kilapan bena, ya ka jing seng ya ka Joint Action Committee on Social Organization lane ka JACSO. Haswa ka jing penbena banseng ya ka JACSO ka bor penyat shnong ka maukurwan ringkat pa kiseng bhalang kila penlong ya ka jing let kinra bakindet ya kinong de drug bean bat kinong de kiat bean
Hadian kene u chairman ka JACSO upa JF yaw pniaw u secretary ka JACSO upa Polsboy Kharjarin kila ai jingkran lingkot shikilat pathai khubor shapanga thong jongka JACSO Dakajing sokya dakajing kitkle bat na sumbata ini kendat maka thong jong dak so kalong ba nginyale persia ekijing sneu kamtamu rocks kakiat kakalai Haka jing penkre na kabenta ka Meghalaya Games ka Bahnriu ka Bansalong House nem Arajar Arpusan ka kenho na ka Meghalaya State Olympic Association MSOA Hashalong balalam khmat da working president uba John F Khasi bat u general secretary uba FL Pariat ringkat ki he sarkar na ka State Sports Council Meghalaya u project engineer uba P Pale bat kinong Ibor Ibud na katnat sports kilalet Jurup ya ka West Gentle Hills District hene kasngi kajing tmu jong kane kajing le Jurup kalong ban penlong ya kajing e phliu jingmod bat u district sports officer u ba ke pasa bat kinong mi khmat na West Gentle District Sports Association ka kenhon kalalet Jurup ru ya ki kato katne ki chakai le kai ban khmi ya kajing don kam bat kajing tei ha kane ki chakai le kai Suan ya feel boh kalau undo ka cukup keren ni ladap mau menghidup ke West Gentle Hills ke degula shim yang jumpa ahli hatura ni Hanover yang lama but I ban ki West Gentle Hills district di host ya ka Meghalaya Games ke Bahnriu hau number 1 hau Januari kadar pas nong lat kor mauri lumhe menta kasngi kala penlong ya kajing Jurup pan pentik na yo kadon kano ka jingle benami bat khai be an daki barjala habaya kren bat kinong tho khubor urang ba snong jong ka snong uba penshai mauri uloong baya kani ka jing Jurup la penlong ban botien ya ka rai jong ka tor ba snong ka balong ha ubnai no pra jong snem baladem kala rai ban omsha ya ki barjala ban le ya kinu ki kam khai klem da don ka trading license ka ba ki la bo por hapo kan riu banai nang banrat ingkong ya gini ka cingtre kam binami nang bangin la ban ya dapat ya ki para si Khasi jungi sini makin la ban seng kam seng jam kin la ban tre ban kata nang ban la kita te ngi shim kata kara gitu ko Khasi tari uno pra aja pla ka balaya rai pa ba hi ba minum syasyu ya borok ki barjala ban tre ban kata dan ban seng kam seng jam ko sam jungi ba dia kata ngi la ai pon riu banai tik ka director jong katnat horticulture ikong DC Sotun iloong ba kajing rep slasha ha Meghalaya kanwanra ya shibun kijing mentoy ha kashnong kathau ke imlang sa lang kamaryang saudong saukun bat kayo kakon kuntubru ya kalat yo kam yo jam bat ki kam jungo kai ila ai jingkran ha kajing lang kabayadei bat kajing penbet ya kijing bat banwanra ya ki lat ki lenti da ka ba phai khmat halor kajing kentiu ya kayo kahan bat kajing la ban penmi ya ki slasha ki babha na ka banta ki nong rep ha Meghalaya kabala long hinin kesngi ha integrated agricultural training center ha poshlong mentapat ngine pet kajing long jingman ka sun beneng ha shlong kajing shit kalong 8 degree Celsius bat kajing kriat kalong khanyo 0 degree Celsius kajing ngam ka hau kalong khanyo pwe nakshi spa man stem bat nyo punrew nakshi spa chanmen kandon kajing hap slap ka ba malu mala harengkat kajing tit uperthat habun ki jaka shwaban poi shakwakut jong kathuk khubor nge pet yang sai sien ya ki mat pakong san Penkutno Menteri Rang Badu Keriu Narendra Modi ya kajing kilan ya kijing mucing perkat ke ba arsngi ha Vivekananda Rock Memorial ha Kanyakumari on yo I kipat ba ka shlong ya ka khandai lat ka pathamai ha po shisnem ong upa chnya bhalang dhar ha po ka shlong smart city project pendep ka sarkar bante ya lai tali ka project ong Menteri badi khmi ikatnat penraisor uba chnya bhalang dhar
Ka National Testing Agency keladai banbu ia kacakatho examen CUET haman ki district headquarter. Bat ka Meghalaya State Olympic Association ringkat ki he officer na ka State Sports Council ki lalet yuk chat sa West Chantier Hills District na ka benta ka Meghalaya Games ka Bahanrio ka Pansalong Shen. Te parlo katung ila poi siya kabakut jong katup kubor jungi menta ka janmin. Hado bangin daya siya mayang matpila siya kasngi kublay pi baro. Opposition India bloc held a meeting in New Delhi to chalk out their future strategy.